sorry hosts declare your glory. Glory in the highest. Glory in the highest. Glory in the highest. Apart from you, there is no God. Light of the world, the bright and morning stars, your name will shine for all to see. You are the one, you are my glory. Glory in the highest. Glory in the highest. Glory in the highest. To you, Lord. Glory in the highest. Glory in the highest. Glory in the highest. No one else could ever compare to you, Lord. All the earth together declare glory in the highest. Glory in the highest. Glory in the highest. To you, Lord. Glory in the highest. Glory in the highest. Glory in the highest. To you, Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to you, Lord. Glory, glory, hallelujah. We praise you, Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to you, Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory in the highest. Glory in the highest. Glory in the highest. To you, Lord. Glory in the highest. Glory in the highest. Glory in the highest. To you, Lord. The heavenly hosts proclaim your birth. Glory to God and peace be on the earth. Your name is near. Emmanuel.
Emmanuel, God with us here, God pleased with us today. Kasngaungu yo Blei Ba ula penla ingi sisien banwan hajan jong hani ka step bat ngapdiang sngau bhai kito baro ki bepek yakni ka channel nganget ba Blei udan ai ban kren sikijing em gijongi langba I pastor P.R.Diengdoh pat hani ka step haswa bengin IT hai pastor ban kren ne ka ktien gejong Blei tungin puli ne ka ktien gejong Blei ke bangila ban syam ne ki proverb kalenong ka bapra ka khot ka bakhat nyeu nga I kita ki ba I nga ba kita ki ba wat biang nga kin syam nga bat kum juru no Jeremiah at pukundai lenong ka khot ka bakhat lai ki ktien ki ong kum ni ba pin wat nga bat pin syam nga ha ba pin wat nga da ka do not baro dongin pendam hakijing duai kan rat ba ya cunga ne ka step ni wan ban sngongo imi ablei na mar ba mi palat ngi ablei ba ngawan ken try ban wat ka khamat ka chome ne ka step ki kan rat ngal IT kan rat ek to baro ki ba page ne ka channel ablei ba ngatip ko kan rat ba cunga dan shibun ki ek ban reveal sikajing em ka chungi lang ba jong I pastor P.R.Diengdoh ablei jisu ba cunga da pengkentang ne ka step aki tiblai ke don bottom ki chome da pengkentang ki to baro ki men sem ki ba kodor ki ba page ne ka yakni ka channel ablei da pengkentang kan rat ba cunga I pastor P.R.Diengdoh iban kran ni ka ktien ka em ka chong me ablei nganget ken try ba men sem ba khoi u chome un yai lai lo hapdeng chong ne ka step ablei ba kan rat ba cunga ka kran to baro kan rat ba I can try ba ka score ba kalot kan yo sngo I ba ki khamat ki ba matla ken yo kan rat ba I ka do not ka ba rang kan de ka ktien ka em chong me ablei kan rat ba cunga ki ban ta baro ki ba dang sa ni ka step ki IT no ka chimpi ba start tam ka chong men sem ba khoi chome ba da ka teng jisu da duai amen pat menta in IT no hai pastor P.R.Diengdoh pan kren ni ka ktien jong Blei tonga ai ku Blei fi barok khot ki ba pet biangi gani ku program man ta gisngi ka bangiwan mat like por leng ba gani ku YouTube channel jong ka Grace Worship Center ngai ngu yu Blei na ka benta ka jing ai ka jong try kalat ke kabu yingi bangila igaban kren bat banwanra ifi ki khubor na gktien ke jong Blei ki ba nganget kalong ke jing mentoy bat ke jing ker khu go bakraw ye ke jing im jong phi bat ke yeng ke semi barok away bat menta ke sngi ngakwa ngan ai byang ini gktien ke jong Blei ka bangala duai bat ngala pen kre ye ka bang nganget utrai la ai hanga ban penio sngo ha ke dot not jonga ye ke ni gktien ka bang ngakwa ngan kren menta ke sngi Lesi dana preng jok fifim pat jio sngau. Lesi dana preng jok fifim poi perkhatru. Ya gani ka bangan sakren na gani ka por na ka daw nga kwa pin pelet jingmot. Na mga kwa pakaway ka mga kren na gani ka jaka kanum long tang na ngahi. Hada ganda ka jingpen pao ka jingalam ka jingpen non kamla ni ka jingpen sle ka bawan no mensim bakot. Bat nga kwa ba gani ka ktien ka jok Blei kan long kan rung si ka dot not jong pi. Kan yo jaka ka dot not jong fi kan yo jaka ka yeng ka sem jong fi. Bat kan ktien ke jong Blei kan job ye ki aka baro lemba kani ke jingkren ke banga ai namar ke ktien ke jong Blei la na pisngau tho ye ka kawan ra ke jingker khu ke jing em ke jong fi dai na ke ta daw man ke sngi banga yang nang ne ya ka ban kren ni ke ktien ke jong Blei nga kwa ngan kren ni ke khubor la ni ke jingkren ka ban ya rap ye pi ba pinyo I ha ka nu ru company at baru Blei kum no pin shakri nu Blei bat ke ega bo Blei kwa na ke jing em ke jong fi knang ba pinyo ban poi shaka thong Hagaba Blei un penlong pi ba pin poi shaka ega bo Blei plan ni ke jing em ke jong pi na ka ta daw kani ke jing hikai ga mga kwa ngan kren men da ke sngi snap ba
ngan ai kerteng ini ke jingkran menta ke sngi ke dai lesi ke khampalai fi bat ngakwa ba pin pelet jingmot ai ke donut jong fi pelet jingmot ru apa ru bang kran walet pelip no siteng lane walet ju ngap ika da ke jing ngap ke basu malumala nama pinum sngo tu lot la pi ngap malumala re la pi ai ke jing pelet jingmot la pi de ngap ika da ke jing dan kam ba da ke jing duai finu iu min sim kho jong blai un pen shai fi bat kan no ke jing men toy ke khubor ke bang dot men kran na preng jong fi men da ke sngi ke dai na ai kerteng ye ke ne ke ktien ke bangan hikaye fi ke dai u Blei Uba Pan no yaki eki. U Blei Uba Pan no. Lesi marsen ai ngene ke kerteng buon breng jong fi. Pila pin perkat. Kelumar lesi pin sngaw lengo. Balingalit keren ngene ke ktien ba u Blei Uba Pan no. Namar buon siya na bangi puli ke Bible. Ngilap na kaktian ke jong Blei ba Blei udah penslur yang i baro. Bangin let yo Blei, bangin pan no Blei. Bangin wat yo Blei. Bangin kerpat no try. But de Blei ba ong pan na nga tingan ai happy. Yaki eki baro ki pa pan. Blei udah ba ong ini kaktian na gospel ke jong Matias ke nang ka benyo. Tapi puli de khat benyo ong pan ten sa ai. Wat ten sa sham. Tiet ten sa play fi. They play over cranning in Gittian, but over onging pan. But they play over pop and panning in Borobor. And they caniga jinkran kabang and cran with a sneaker day. Let's sing along the opposite egata. Namangayo iru kadan kapor. Ba uplay ushat pan AA nagajing imchingi. But about play upan AA nagajing imchingi. Lani ushimno AA nagajing imchingi. But about play ushimno lani upano aka nagajing imchingi. Teng ngipaya ke jaka ka bangi snowsi ngipaya ke jaka ka bangi lingo nama teng nda bangi duno don na preng jong ki brio ke bam snow tho egene ki perkhat ba habo Blei panno habo Blei shimno eki teng i perkhat ba kini eki long ki bawan na ka bojing dom na tep bangi le pop na tep bangi le kumno bangi duno eki ba Blei shimno bat na kwa ngan ong ipi egene ke por walet plai egene u Blei kadan ke por ka ba panno na ke jing im ko jingi nama pina puli na ke kitab ko jong Job kendiat ngan si puli ke kitab ko jong Job la se bona preng jong pipitip ngan puli kitab jong Job lu nang ka beningkong na ka khat ka ba tangan puli na khat ka ba arpo kong ini kiktin onda kum tau Job ula yang bat ula kat ya lagi Jacob bat ula ki ya lagi kli bat ula habdam ga kendau bat ula mani ula ong lingkhoit ngalami na ke kpo ke keme jonga bat lingkhoit ngalai pai pat shata utrai ula ai bat utrai ula shimno lang bala kerkhu ke keteng ke jong utrai u Job ang neu yo iba u Blei u ai u ke jingker khu shibon kon gikti ke jingri jingdo baro ke spa ke po ke jingkat jingkia henrei hagani ke por shamba baro khat kita Blei iku mo shimno baro bat ngakwangan ong ifiang ini gepor u Job u yang bat u pertai ini giktian wang u Blei Uba ai bat de Blei Uba Pan no u Blei de bishimno kata kata ga ba u Job u ong yu Blei ngam kwa pin penyerengkat ya de balu Job nama lada pisngau tu ika kitab dong Job la se kan pelong ipi pinum keren kelumar hari ke ega bang ngakwangan ong ifiang ini gepor gade ba pide ban snau tu ika ni ga jing shisha ba u Blei u kwa ifi mena ga sngi ba pin snau tu kumne Skapa, haba u Blei u panno, lari u Blei u shimno, yaki eki naga jing imjungi, teng gide ki bangi kwa palat ban bat iki, teng gide ki bangi kwa palat leka ban, yai don bat ngi kitaki, ki eki ba u Blei u ai ka jing imjungi, ba teng haba u shimno, ka penlong ingi bangi khuslai ban bangi sngelsi, ngakwa ngan wanra ini ka khubor melagi sngi ba pinyo i, ngan chu ai nuk sai fi ka wei shoba ngan ya chikmat. Tapi pulih ke Bible adin bu David u bakla ba ke Bathsheba. But adin ba ke Bathsheba kala yok khun. Pikin mau Blei shimno yitu ikun. Iba u David u ya ambalu shajing it u klembam bun sngi. Tuai shajing it
ukwa palat ban ripen im itu khon bat ke jingkwa ke jong David ke dai bai tu khon ibu yo na ke Bathsheba ide ban im Henry Blei u shimno itu khon bat ngakwa kan ong ifi ke por nda haba Blei shimno itu khon ngakwa kan ong ifi pipulina ke Bible nganom na pulina ma bayo ka slam ngan chipin ken mau ifi baba Blei shimno i khon jong David ibu yo na ke Bathsheba ngap hangan pen ifi haka jingmut jong David ningkong kedai ke ngausi haki tu kita men besan na nigi rangba ki bedan ban u kedai ke betang ban u David u charging it bon ri im itu khon Henry haka we ke sngi itu khon jong u yap no ban u Blei shim no i u David no tip boy khon jong u yap ka Bible kong u somu sat u ba mu di ban u let chiga yeng ka jong u try ka pelingo i to barakai balai hak por bai dang pang me ya me sngosi me charging it member memdi rementain dai layap me le kemen fi kanege de ketien ka bangi sha yo sngo por bangi pentingan ni brio hadian bagi du no igi be et betan snap kanege am dai ba pinchu pentingan klumar igi brio gi be du no igi be et betan ye yeng nama pim tep ye plan ka jong play kila bandan gi brio gi bo play klempan kila bandan gi brio gi bo play klemshim reini khon jo David ide bo play udashim Ide bo Blei Uba Pan no David but uda pan no David bo David Uba Pan ba in im hene Blei Uba Pan ba in yap fite balai ngan peni fi kendiat ye plan jong play u Blei shim no ini khon jong David haki khmat jong Gabriel haki khmat jong Bathsheba haki khmat jong David ka iku makalege jingdo ka bakrao hene hadian u David u komen balai u komen namar u Blei usngol to abo shimno habo panno ini khonjo David ngane to epi kadega wain na ki bakrao palat ye jing im jo David namar u Blei u bakloy ban map but u da map yo David ban abo map u Blei kwa ban kin mau sa ye ke eke berim u Blei u de u baklat u Blei u de bam kin mau ye ke eke baladap habanga ban mapingi pan map ye jing bakla But day na kita daw Blei shimno ini khonjo David nakaway ka daw ngakwa pin ngap ha dan giba ang makadege judgment dan giba ang makadege jing di shar jong Blei dan giba ang ba u David u yam u duai ba na ba yap u komen ngakwa ngan ang ipi wat chukren kumta andre Blei shimno naman kaway ka daw u shimno ini khon kaway ka jing baha ka day ba Blei kwa ba ini khon in lang ka jing buat nam yo David la shay shisngi naman day la he ilasan in sa day ikhon iban pinkin mausa ya jing em ka ba bakla jong David kum no ba puniap ye tunga jong ka Bathsheba but kum no ba u shimika la ka ba klim but nang ta de ini khon in remind la ni in pinkin mau bet ye jing long barim jong David but kat sabalet gibriu kin ong ini de khon ba klim but day na kita daw ka jing em jong David kan long ka jing le ran henry ai ngo you Blei shimno i namar ka jing baha ka jong David khnang ba mdan shugai kai ro ka barim ka ban pinkin mau ye ka jing long ka jong but day na kita daw nga shukran kandiat ikini kum ka jing lam prang ba pinyo i na ka Bible ba Blei Uba Pan no iki na ka jing em jing mday satya ba Blei plan ka basneo henry Blei plan ka ba kraw ka jing em jing ta ka daw da pinot ban shakri you Blei na pimut banyat ban unu Blei ka jing shakri Blei fide fin tip bo Blei Uba Pan iki na ka jing em ko jing but teng habang itu no iki bangi plan begini kinang serta bangi but kani kare ban don bet ngi serta but iki bangi ditemu bangi kedup ye kata but bangi bat ye kata but bagani kare jing em yang in rain dabo Blei shim no kata ban bangi poi ke jaka ka bangi sngo tho ba la do lot iki bangi poi ke jing klumar kani kanya rap ifi menag sngi ba pinum khuslai ndang apen ifi na kani ketien ke jong Blei ba pinum khuslai ke ba u Blei ule namaru Blei habo shim ba abo pan no udan la ke jong ke plan ka ba khamba ye ke jing em jong ba jong fi ban pen shai fi khnang ba pin sok banganum pen kelanya ni ke jing kren ngan pen ifi na ke jing em ko jong wai brio na ka Bible ba kraw pala ke jing ai utaw de Abraham de brio ba kraw pala ke Bible u em saus pas nem shwai ke hukum ba no brio de ba em ke jing em ko ba ya ke jing ai ba Blei u de brio ba pen sngo ba palat yo Blei Baru nu brio de bekrau palat ag jing pulia jangai ke tien ke jong trai. Henry nu brio na do bo Blei khat. Upan na u lightly eg be ag jing em. Baru bo Blei pan na u lightly eg be ag jing em. Na fi pet ag por bo Blei pan ikum ba ke be
Henry Blei umut ega babha. Bara ka bakhat do Blei upan payo no brio. Siya jaka ka baday. Tang bahabaw yat hagalenti jo ka jingat ka jang o. Uya kendo ega nigi lai teliki ba uhap ban aino siya Blei. Bat ginigi bu Blei kwa ega ban shimna. Bat ngakwa ngan ang ipi kaniga niya rap yapiru. Ndapi yat baru Blei haginigi sngi bakhat do. Bat alapi kwa ban kongo yu Blei bat ban shakri yu Blei. Hidi fin tip bau yu Blei yu basngil tenat. Ban shimno ega bam day ban dan bat ngi. Ban pano ega bam day ban yat bat ngi. Bat kataga diga jinglang ka jong Blei. Umut ega babha. Wat la da hafi ka diga jinglingo. Wat la wa Abraham ka diga jinglingo. Henry hakmat jong Blei. Blei tip ilagi jong gilenti. Habau pano no Abraham. Tangini pet ka beningkong tam ka bau Blei pano Abraham. Ngan punefi namar nganum don por ngan punesi bon gi lenong gi khat ngan shi to ipi kendiat. U Abraham uday ubrio ubau Blei say u nakari ka barim ga jango. But na pipuli kamboni kum gani ga Bible usyong hapo Haran but ukpa jang utera. But utera udan gi khon udan yo Abraham udan yo Nahor. But yo Haran. But Haran upan kayo lot. Ndray hagaway gesngi. Hagalanang ka bakhat arjong ka kitab Genesis. Napipuli na doon khat ka beningkong. Filap ba ublay ukhat yo Abraham. Nagajaka ka ba siyang nagajing maniblay tao. Na marukpa jong utira uday ba maniblay tao. Ublay ukhat na yo ang Abraham. Mi na nalaga jong gari. Mi na nalaga jong kakur. Nalaga yiyang ukpa jong me. Siya ka tagari. Iya ka bangan sa ayam me. Malay ngu yu Blei. Ba ublay ukulari ubo un kirku. Ukulari ubo un roy. Ukulari ubo wat ki jat ben rio jong ka pertaikin lang. Bala kirku. Hawa Abraham. Ba uda angro ununu ba met. Uba tim yu me ngan tim. Ba ununu ba kirku yu me ngan kirku. Ba kataga tray ka madu mentay kisngi. Ba ngakwa ngan ang ifi. Hagini ka po arsngap ha. Nda habo Abraham umino nagajingko ngo ban khat la hapo ka jingkhat ka jong Blei. Pipuli na ka Bible ka ang iginigiktian. Hagad khat ka basaw ka ang kumtaw Abraham ulalet no kumbaw turay ulala kren u ulat ru ulalet lambat u baru Abraham ulalong nyo posan snem gerta men ba ulalet no na Haran. Ngakwangan ang ifiginig por Abraham uko ngo yu Blei. Marsin khat u Blei umi. But uklem la setiaya ka ban kiar uyalame ka Sarai. Uyalame yo lot ru naman uday bala yap kpa. But uday kum shipara ban ulat. But ganito ipi uday kan jakon ruit yo lot. But umla setia ban bread ban ulat ubuat lang. But kadan ka jingkit kli jang obu yayat ban ulat. But day nagtakadapi puli ang ne ndahabaw yalam lang yo lot ya ka Sarai. But shipar ki yayat nakaway ka jaka jungi ka jaka. Kilay roy baro ulat ru roy Abraham ru roy kami ka jing roy. Hendray nganut banong hakini ka por. Namar ka jing khat ka jong Blei kam day yo lot. Ka jing khat ka jong Blei ka day yo Abraham. Pipuli na ka Bible na kilay yayat. Si yeng si sem. Kilay roy lagi langprot lagi masi. Kilay roy lagi kam ka jam. Kilay roy lagi yeng ka sem. But ngani tu ipi Blei uba pan roy ki. Hendray Blei uklem khat yo lot. Blei ukhat yo Abraham. Nakatagadaw ngakwa nga nong ifi habang ngakran nga jing kran man nagisngi. Habaw Blei ukhat ifi. Ukhat ifi. Habaw Blei ukhat ya nga. Ngakwa nga nong ifi kan mau. Kidan ki lot kibabuat lang ya nga ba ifi hadu kinigisngi. But day nakatagadaw mga yang kran nang nga ngakwa pinsngap ha. Naman kaniga jingja kan penlong ipi ba pinsngal to. Balay ba Blei ushimno. Lani ba Blei upano. Lani wengno. Ya kataga jingya dayru teng-teng. Fiyo iyang ni ba Abraham uiyat yu lot. Ulat ru puram yu Abraham. Uda take care yu uda shim kiab hayu. Wat hadian ba ulat usakit nap haus im. Upawan le persya yu im sedam ru. Dayu Abraham bapalat im biang yu. Namaru Abraham uiyat yu lot namau dayu khonru jangu. Ngakwangan ang ifiyag ni kapor. Hakapor ba umi uplay ukhatang yu. Uklem khat yu lot. Dayu Abraham uyalam lang yu lot ba ulat ubut lang yu Abraham. Ngakwa khanang manum slam ngan penifi. Blei tip baka jingya lenti ke jauh Abraham. Uday priu badana ke jingkular ke jauh Blei. Udah plan bau Blei unek ke bekrau ke jing im jauh. But uyo I bau lat wat ladau day makana siang.
Henry ulat unlang ka jingwit yo Abraham. Nakita ka daw na pipuli ng niga Bible. Hagalanong ka bakat lai. Nda habakilay roy. Kadan ka jing yakajah pa rin kinong tray ka jong ulat bat u Abraham. Bat u Blei Uba Pan Abraham ba u ang ikinigiktin. Kaday ka pori me ba meday men yaklat lok no bat ulat. Nga kwa men do no ulat, nga kwa ngan shim no ulat na ka jing im ka jame. Ngam kwa men yayat lang bat ulat, ngam kwa men dan bat ulat. Nama ulat umday setiaw ban yayat lang bat me. Nama nga khat ya me de briu ba ko ngu ya nga me de briu jong ka jingat. Hadakin mau ni ulat wala daw day makana siyang bat me. Unlang ka jing thut unlang ka jing wit ya me syaitan na me yat lenti bat u Blei Uba Pan Diengdoh ya gani ka jing bat kata ka day kami ka jing niya pdeng jong inong tray jong ki bat u Abraham u sngaw thut no Blei ba u ong yu lat ini kiktian ngap ngan puli na galanong ka bakat lai jong ka kitab Genesis dekat baprakong u Abraham u laong ulat nga kirpat ya me wat ay kanong ka jing ya kajabat ngabat me limne ba ginong ab jing ri jong ab ginong ab jing ri jong me namangilong sipara bat u ong ka daw kamlong hakmat jame nga kirpat yame to the khlat no nga laramen phai shikadiang ngan let shikaman laramen phai shikaman nga ngan let shapang kadiang ulat ula khmet lagi khmat bula yo i ga rimadan baro ka wa jordan bakalalong baro keleng ka baladan baha men shua ba utrai ula penchat no e ga sudamet ka gomora kum ka kper utrai ne kum ka ri Egypt kat ba let shapang sowar ti ulat ula jet yala di ka rimadan baro ka jordan ulat ula let no shapang mingi kum ta gele khlat lok no para Abraham ula syongsa agari kanan bat ulat ula syongsa agar nongba karimadan ba ula peniang ke yen trap syapang Sodom ki Sodom kilalong ki babaman magila lepop sikat day khmat jong trai nganom penjerong ni ke poin ke beningkong hari ka bang kwakan penifi ke pop pideben skoto lada fi mut ban yat ban Blei ban kongo ban yat de ke jinget ban yat bet ban Blei ke jingem Finlap kindan ki brio ki bapia yat lang ki balong ki lot aga jingem. But nga kwangan ong ifia gani ka Paul ngap ha ulat aga jing sisha u represent lani uyang ulang symbolik ulang ka dur ka ngana ong bro ka dur ka basyai ba ulat utheu ya ka jing lang do. Ulat utheu ya ka ni ka jing lang do ka jing lang pertei. U Abraham u yang aga dur jong ki brio ki bakongo ki bayat bi de jingat beru try. Bal nga khwangan ong ifi ni ki ktian ni ki por. Fi yo ine em na haba pi mi ban kongo yo Blei. Fila IT pila priang yo Jesu pila nget pi Jowai pi kwa ban yat beru Blei. Fi yo ine em ba ulat wan bot ye fi. Bon ba na preng jong fi ki besngap yang aga ni ki por. Ki lot ki bon shibon. U Abraham udan tang wei lot ngingi dan shibon ki lot. Kilat jeng kejing kuat brai kidan sibo na kejing em kejing kilat jeng kejing sarang kidan na kejing em jengi kilat jeng kejing sengau meng kuat spa kuat baha palat iki kuat roi kuat no iki kejing kuat pau nam kejing kuat kejing bisni kejing pio kini berkat ki buat lang yang i habang iya ya kene galenti ban syakri utrai but u Blei kuat ya kaban shimna ya ulat na kejing em kejong Abraham but I ngu you Blei bu Abraham unut but u I know you lot kada day ka por ka ba yo Abraham bo ong yalau jong ba hayang ba sem yalau jong briu bala yap ka pa ba u ba sa khun swet u ba Abraham u eat palat ndrei kadan ka por bo yo sngo no Blei ba u Blei wang an shim no yo lot ba u Abraham u not ban ya khlat lok no ba u lot u le shong sa jaka ba dan ka pop and u Abraham u ya cha kanan ba nga kwa ngan ong ifia ni ka por snap ha ka ta ka de ka benung kong tam ka nga kren ifia ni khlemat kabang kwa ba pinda shai kabang kwa ba pinda sngoto kabang kwa ba pinda pelet jingmot ba la pi kwa ba niat bet chikmat la pi kwa ba jing im jopi kan roi da pet ba yo don ki kin jalot e jing im ko jopi yo pim pat la ban pelat ye kita ki kin jalot ki don ki lot jong ka jing long do ki ba shirkai pelat e jing im jingi bat na duai min lagi sgi bo Blei un kta ifi da ni ktien ban na du min lagi sgi tong ini ya chikmat tong ini ya kumayat wa Abraham shikmat wa Abraham de brio jong jingkular wa Abraham de brio bo Blei dan ke plan ke kraw pelat ke pertai and they Blei tip ha bo Abraham udan jingkit clear ru yo lat and they can mau ke tata ke de jing snow brio kat bo Blei kwa e ka ba un weng no yo lat lani un pan no yo lat na ke jing em jong Abraham udan ulat jong ke jing snow niam bro udan ulat jong ke jing hiar peteng
udon ulat jang ke jing snow la dero bat nga kwa ngan ong fi men ag sngi ba vi devin pej ba la gidan ki babon ki lot ag jing em ke jang fi u blei u kwa ban shimno ban panno yo lot na ge jing em ke jang fi kanungun breng jang fi ge ni ge por bis ngau tho ba vi yat ba du blei pi kwa pla ban ko ngu yu blei ndrei don u lot u babot lang ba du blei hadu mata ge sngi kurani fi kurani ge jing em jingi baro bat ling ba ge ni ge khobor nganut banong kalang ge jing sha ye fi bala fi mut ban ya chkhman ken ma fi ha ban bread yo nu lot pin ha ban ye khlat lok pin ha ban ong bet yat ma mela me kiu sha mele che kaman ngale che kadiang la mele che kadiang ngale che kaman la mele che sep ngi ngale che mi la mele che mi ngale che sep ngi pim la ban ye yat lang ka do bat ke jinget pim la ban ye yat lang ke jinglong do bat ke bakun chamen sem ka bible ke de kren shai stis ki galtial nang besan ka ong ka do bat umen sem ki yalong mar persha bat nga kwa ngan ong fi ai ha ni ko por bala da pi kwa ban pin skop ha yo play la da pi kwa ba pin yat ke jing em ka ba light load ka besuk nga kwa ba pin dan ka ni ka por ba blei un shim no yo lat na ka jing em ka jong fi bat balai phim not ban le ko mo le abraham anong try la ma ong inga ba ga dei ban ai no yo lat try nganum benot ngan ai bat ka ni ka be en rei nga nget kan ya rap fi ba nga krane ni ka kubar ba ha ka ni ka sking at dwai bo blei un yarap ifi ba pin bread no iki lot na ge jing em ge jong fi but I try un pan no yo lot but u blame na ge sngi u pan na ge jing em jong fi yo lot balai na maru blame kwa ba kan wit ge jing ya den ti ge jong fi u kwa ba pin poi she ge jaka ka ba day but I ngu you blame nam to Abraham ka ba ning kong ka ba blame u pan no la ne ka ba ning kong ka ba blame u weng no na ge jing em ge jong Abraham u de ni khon ru jong u ba u dan jing get kle u taw de lot man kani gade ga yang apa de fi mangingi ya ni shakri blai ringkat bat kani gilat ni let jing seng badulat ni sha jing et badulat ni tuai badulat ni let islak brio badulat ni roi ni ro you blai ringkat badulat ban ni em badulat serta bat hang tangi klem poi shanu namar ngimla setiap ban poi shbadai namar ulat upenwet bat nga tuai menagisngi bau blai lang ba ni ga jing kren un panno iki lot ki bobon na gajing em gajong fi bat la da fi kloi ban ai finio I u blei un kur khui gajing em gajong fi fio I hang ne ban da ba u lot no Abraham kalong khabak nganut ban ga kta yo Abraham ban ye khlat bat lau jong u khon la jong khon roi la jong kalong khabak kta yo nrei ai ngu yo blei ba marsen khlat ulat ulet shong sha Sodom, Jan Sodom. Ka Bible ko ang kadakhat bakhat saw. Utray ula ang Abraham. Hadien ba ulat ula khlat no. Ang commitment tay gi khamat. Batu khmit ru na jaka ga ba medan japang shatay, japang shati japang mingi, ba japang sepni. Nabaya ga ribaro ka ba kat ba meyo I ngan ai hame ban ho sumbay jame halagerta. Fi ka plan jong blay. Habaw shimno yo ulat. Kamut bau kini daga bor. Bau kwa ban pensneu Abraham. Hadai umlay umut ban kerkhuyo Abraham. Banda habau lot ukhlat no. Day blay buan ra ini ke jingkular how Abraham. Bagataga day ka baningkong tam. Kabang kwa ngan ong ifi. Kabaningkong tam kabau blay upan no Abraham kaday. Upan no yo lot na ke jing im ka chong. Kataga day ka baningkong tam ka jing pan ka chong blay. Bat ngadang nget bagani ke jingkren jonga kabalong simple kabasuk henrei kapapiya kendo malagas ngia ke jingem balada pi kwa ban yat badunu blay lada upano yo lot nga kwa finot kumu Abraham ban ayo lot naman dahabaw lot uklat no finyo iga jingker kukan sedang ngasat ongi kene barbar ulat utheuru ye gajing ya kaja gajing ya kini gajing ya ma kata gajing ya kini buram gajing ya kini spa gajing ya kini ma ye ki gajing ya bio yang ne gadan gajing ya kini gajing ya kaja ngan ong biang ifi kan mau la da fidana gajing shakri play what ji ya kaja ba no what ji ya kini ek ru la gadan kanu ka bami hang ta ngakwa fin kan ria ya be chekman what kwa ban shong bat kilot agajing ya be chekman penyo I ublay un kurku ya gajing em ka chong fi ta ga de ga bening kong ka ba ar ga ba ngayo I ga jing ya lenti ga jong Abraham ngan pani fi na ni ga tien ga jong blay ga ni ga por ga ta ga de na ga kitab Genesis ka lanong ka ba kan rio fitip ga ni ga jing shisha le singan chukran khandiat ga ni khanang ba kan ga jing men toy ga jing em ka chong fi da ngap ha na ma nga kwa ngan pani fi ga ni ga jing hikai
Fi ida pi puli ni ko Bible, Blei khot yu Abraham wangan ker khu me. Hame ke judgment yu ko pertai bro nang bala ker khu. But au sambai jame men yo konti ni ri. Ke wamot Blei kular ban ai khon yo Abraham re u Abraham shimtip. Baka Sarah ke tengah jong ko bahabri utama gitu ki por. Pleng ka dei ka balinki. But nga khwa nga nong ifir ke ni ko por u Blei kular ban ai khon re ke Sarah ke ka balinki. But ndahaba u Abraham uyat sngaw ke jingkular ke jong Blei man la ka jakau Blei pawa u ang Abraham ngan ker khu me ngan ai ke barot nam ta jame ngan ai khu me de pipuli ke ni lenong ke kham shkhman fit lap ke ni ke tien bo Blei wang ha ke lenong ke khat san wang ke mangang long ke sti jome but ke bainong jong me ka long ke krau Abraham khnyum wang try a Blei jonga ke amen ai hanga habang along u klem khon. But uniu syakri jonga umrau jonga uniu syakri jonga udai mo ban yo yaga barok ba meker ku kan mento yu but u Blei khat yu wang mi shabar but no mi shabar pen igi klor but wang yu Abraham ngan ai khuni meker ke jingbun tigi klor but Abraham nget yigata nas ngutna ba Bible kong ulang nget yigata bala nyaw yigata ba kalong ka hak kmat jong Blei Henry Abraham kabaling kong tam ai ngo yu Blei bu lala ban ai no yu lot habo Blei pan kaba u ka de ni kaba ngakwa kan pen fi ka de por kani ka de kaba ngakwa pen ngap ha pele jingmat ngakran ni ka rukom jungi na mo Abraham rulang kumangi hitek fitim nem daw pay ka lanang kaba kan riyo nda haba ka jingkular jong Blei ka klemja nda peje ka Sarah kala temen but no pet la diru la no temen but no pet ye ke sign la ni ke dak bakan yo khon kam yo khon ula up ke jinkular kham slam re ke klem yo but nda habo up kham slam klem yo ke Sarah ru kala up la slam ye ke jinkular jo Blei ke klem ja but aba ke klem ja hang ta kadan ke tes hang ta kadan ke jingile ta kadan ke jingi kai firu da pimot ban ya ban nu Blei da pimot ban shakri nu Blei Pikwa ban yo ino ege jingroi. Pikwa bo Blei un break no ege jingling kin ege jing im jongfi. Pikwa ban yo ino bo Blei un le kamba ege jing im jongfi. Pikwa ba pin roi no pikwa bat nda bo Blei kular shibon ege ktien ge jong. Bat pi up ege ta jing kular. Kat no ru kamja. Kat no ru Blei ai ege ba pilang yo sngaw na ge ktien ge jong Blei. Bat pila yo sngaw ru bo Blei kuran fi. Kakhlem ja kadan ge por. Ba ka wan no da ka waipat ge ta ge jingmut breo jongi. Kan ege jingmut breo jongi ka pen wet yangi but ngani tu ipi ke Sarai ndahaba ka yoi hadian katu kat ne pausnam mahaba ka pet yu Abraham ula teman mahaba ka pet jela diru kala no kamet jongka kawan ke jing perkhat beriu bat ka ongi gini kiktian ngan pulil nang ka bekhat beriu Sarai ke tengah jong Abraham ka empat sim la kayu kuni u bat kala dan ke syakri ke kenja Egypt ke kerteng jongka kalong ke Hagar Sarai kala ongo Abraham khmi menta trai ula khang yangana ga bakha khilet me shapo aga shakri jonga lesi onyo mi khon yangana ka u Abraham ula shashkor ga ktien ga Sarai baga Sarai ga tinga u Abraham kala shimi ga Hagar kata ke kenja Egypt ga shakri jonka anagum ta Abraham ula la shong shipos nem hagri kanan bat kala ai yaka hau Abraham utunga jongka yaka banang ke tengah jong kum taken ula lep sut cepak ke Hagar bat kala pun khon anda kala yo iba kala la pun khon kala ibenya lagi kenrat ngakwa pin ngapa ke Sarai naga yo iba idan jingkerman syu bakan yo khon kakwa la kumno ba u Abraham unyo khon namar ba kadai kebadan sibun gespa Kaklet no ige jingkular ge jong Blei. Bat ka ong yu Abraham. Mela temen. Kapor jome imat kala jankut. Ngaru ngamyo khun syo. Nakata kadaw nga kwa ime. Ngan sya ime. Ngan penbu ime. Bat kani ke merau ke bana Egypt ke Hagar. Nganut ban ong kani ke Hagar imat. Kadai ke bakham itinat kham bahabriu. Kabakham bahang atarai nakimrao barok bedana ga yeng jong ga Sarah. Ban ga kwa ganong ifi ga shim ga Hagar Abraham ang Bible ship house na mo siyang ni. Ban kala aino ga Hagar ya ka bakan long ga tengah ga jong Abraham. Baru Abraham ru ko ngo ni.
ulet shega hagar bat hadien bo shong kurem yaka ka Bible ko ang tang hadien kendiat por ka hagar ka pun khon bat ka khayu khon ka ai la ai kertengi u Ishmael bat nga khwangan ong efege ne por ngap ha fi kaniga dei ka wain ne ki lenti ki besneo palat hagaba nda habangi ap ege jinkular ga jong Blei habangi mut baniat beru Blei teng ki jinkular jong Blei kim jano chisnam arsnam laisnam sausnam sansnam but teng i tait no but ngimla shu ban ko ngu yu Blei kaniga dei ka jingi kai ga bang kwangan ong fi u Abraham u hab agata ka jing but ka Sarah ka hab agata ka ju ko problem but ka jingmut briu ko wan no kat no sien ngi klem yo no Blei bangi taulat bon na pleng jong fi don na pleng jong fi ki ba shakri utrai but pituai ba pinyo yo briu e ka briu rena ba piklem pat poi ka por ka ba Blei un ai don ka por pi pet la ka jong kerta pi pet kerta jo pi ong ba ngala rang ba ngala temen na ka ta daw ngan le la ka lenti briu but pi sepoi la de ka problem don ka briu ki ba kwa ba Blei un ka khui pi ki yo ka kat renda ba Blei un pat kan tiu don na pleng jong ki ba le no da ka lenti briu ba ki poi ka jaka jong ka ram ka sha ba ki poi ka jaka ka ba what haka kam ke jong Blei dan ke prege bekwa ban long no bo Blei pen slap ban pau nam no bo Blei pen kam ki begin train no kam Blei na begin le kom no begin ya long no shkhman nga khwa nga ngi fiken ma bo Blei la khat u dan la ke timing dan la ke por but ke nige de test ke de jing pen shoy ke besher khai bo Abraham u shashkor ke tinga jongo but u let ke hagar but ke hagar tanga den ka to ke por ke yo Ishmael but u Abraham ula iet yo Ishmael bar ula iet ro ya ga hagar nga kwa pin yo e ga bang kren u Abraham daw yo e ga hagar ka Sarai ka Bible ka kren shai ba ka ay ka kum ka tinga jo Abraham da ay snow bahada ka Sarah walin mo ba Abraham usulet shu shong khai ka shu yo khon am kada dan ka relationship kada dan ka jing day kadang kecing ya iet ya pedang jongki. But nganut ban ong Abraham ula kham iet ya hagar gani gupor. Walau iet ya Sarah. Namar balai u iet ya hagar kadaw kadai bakala ban yo khon. But namar ba ula yo Ishmael kadang kecing kerman ni kecing im kejo. Namar de sembai jongu. But day na kadaw ngakwang anong ifi nda hadien bakala yo ya ka hagar kala khayo Ishmael kecing im jongu Abraham kala suk hang ne. Ulas ngo shingan bet kata bawat ladang amyo naga Sarah ngayo menta naga hagar but de naga daw kala suk ya nga but nang tada nganut ban ong man lagi sngi u pet ya ka hagar man lagi sngi upen biang bam ya ka man lagi sngi upen biang yo Ishmael but man lagi sngi nganut ban ong ulet khambun sien man pet ya ka but nganut ban ong kala don ka jing kit kli kala don ka jing iet kala don ka ta ka jing snow tho bawla de pau bodon khon menta but ngani thu pi walit klat ngakren ni ba pinum sngo tho ya ka ai ka ba Blei Uba Pan no na ka jing em ko jong Abraham but na pipule nang ni ka Bible ko hang ni kli shong handai ngani tu pi ka hagar dia nang ni ka shapen sito maga Sarai namar kalong insecure kam sngo shinga ni la di namar balai kayo iba ya la di kam dan khon ka de ka kenrat ka de maka ka try jong ka hagar ka balong kamrau but nga khwa nang fi hadien kayo iba ka hagar na kayo khon ka Bible ko ang ngi ka Sarai ka la tu Abraham ka ba sha bom dai jonga kalong khli jome mga hiken nga la ai la shakri ka shadam jome bala bakala yo iba kala pun khon kala iben nga utrain bishara preng jonga ba jome finyo iyang ne ba ka jingle jong ka Sarai nga ya la di ngamla ban perkhat la iba ka de ka Sarai ka de ka brio ko bam ilong iku ba ka de ka brio ko ba bakla ka de ka brio ko ba ka ai himakan re hadien ba ka hagar ka iben nga ni tu ipika kno yo Abraham bat ka da kreni ki ktien ki ba yo Abraham bat nga kwa ka nong ifi ka be no e ka hagar but nga shukran lang kat lang ni por naka be no e ka hagar ngap ha ka hagar ka haban pet no nakman jongka u angel trau shemika haga bami po leo haga riklau hajan kita ga pukri ka bahaga lenti sa shurken nga puli naglnong ka bakhan ri khat ka banyo bangan puli nag khat bapra ulaong ko hagar ka shakri ka Sarai hato na ay palawan but siya ay panay no but kala ito nga pet no ken nakmat ka Sarai ka kenrat jonga
Tahu angel try ulo ang ka to let paipat chalage kenrat. But to pen ko ngu ila dia po gakti jongka. Baru tahu angel try ulo ang ru ka ngan penroyo sembai jongpa. Sikat de kata ba na omla syuk ban nyau yu namar gajing man bun jo. Sengapa ngakwangan pen ifi gane. Nda ba gahagar kamla sha ia gajing pen shitom jongga sarai. Shimno yu Ishmael ba let pet. Ere Blei Uba Pan. Banda wi kendo berga hagar uong ikai gini giktian kelet pai biang seyeng jong kenrat jong pa pen ko ngo yala de haka hadu ko por ka bo blei unda weng hi pa na ka yeng jong ka kata ka de ga bang ko nganong ifi don gi brig be hikai nang ne balada ga leadership lani gi nong yalam ki le ting igi bobot iki bat habaki mut ban kenria ngani thui figi shim nang neba u angel jo Blei Uba Pan ba kanet ban submit jubor nga kwa what she interpret klumare ga ktien ga jo Blei naman ga nega de ga por ga bo Blei ko ban hikai yengi nang ne ba haba kadang de ga por ban shong u Blei udang bu ikan legen sa poi ga por bo Blei un weng ga Hagar na ga yeng ga jo Abraham un weng sendan un shim no sendan un pan no Abraham but de ne ga daw nga kwa pin singap ai ga ne ga kubor fi ngan ong biang ye ne ga ktien singap ha nda haba ga Hagar ga let pai biang nganut ban ong u Abraham u yo biang ye ka bat kat no ka do no jo Abraham ka kemen ban yo i biang yo Ishmael baga Sarai ru ka tip bu angel bu pa biang ban ini ta daw ka haban priang ban pi pulil ga Bible kala yat kumta ban da ga yat kumta pi pulil no ka khat nyo ka Bible ko ong u Abraham ula khandai snam fitip u Abraham u yo Ishmael ga pol budap prapel hendriu snam but hadien khandai snam udap karta ngani thu ipi u Blei kuran biang u Abraham baun ai konyo tau de Blei hendrai menta kala long ko problem menta kala mi ga jing balai kami ke jing ngan dapen ifi na kektien ke jong Blei kami ke jing namar balai nda habau Blei umur ban ayo Isak ban le ke kamba ke Sarai bakan yo khona dien ke jinglong temen jongka ban u Blei uda le shishai ke kamba haga porbo Abraham udap shispa snam haga porbo ke Sarai ka dap kendai posnam ka por ka bam deishu bakin yo khon dei haga ta ka porbo Blei le ke kamba kata ka dei ka bangingi bakla ladau Abraham un shu upbet kanu mi ka problem adu gini gisngi fim tip ka pertai menta ka mi ka problem dei namar ka jing bakla ka jong Abraham baule je ka Hagar menta ki mi gini ki banau Ishmael bat ki mi ki banau Isak bat adu menta ka dan ka jing le apa dan ka riba ka jat ben riu bat menta ang tayo Middle East ni dan ka jaka ka be keleng ka pertai menta ki pa mi no Ishmael ki lang ka problem yo ba mi no Isak bat menta ka dan ka jing le balai ka daw ka ka jing bakla bau Abraham u khlem la ban up ye ka por ka jong Blei ba u poi ka jaka ka be bat nda hadien ba ula yo e ka kamba no Blei la khayo Isak bat ka Sarai ka la kemen ma ka yo Isak bat ka jinglong temen jongki ki la yo e ka ban knup yo khonu ba dei hok na pedeng jongki hendrei ka problem ta ka mi ka dei sngap ha tapi pulin na ktien ka jong Blei ka ong ngan pulin na nong ka ba arfu wei jong ka kitab Genesis ka khat ka ba khandai bat ka Sarah ka la yo khon ka Hagar kata ka kenja Egypt yo bakala la ka yo Abraham baudar kiben namar kata kala ong ho Abraham to da be no ye gani ga mrau bat yo khon jongka na ba khon jong ni ga mrau unom long ubi yo bentalem bat khon jonga baru Isak ken fiu yang ni ga jinglong jong ga Sarah na hadien ba yo Isak kayo ibo Ishmael uyang bat pipulin na ga Bible kong beno yang ni ga mrau ba ri khon jongka na ba khon jong ni ga mrau unom long ubi yo bentalem ba khon jonga u Isak ken dei makaka ba pa shong yo Abraham ya ga Hagar banu Abraham ko ngo igi jing ong jongka mentan da hapa kala yo Isak ka ong pen bani yo Abraham men haman beno ika ka ong ka Sarah ka ong yo Abraham beno ika bat yu khon jong meru beno sendan namar u Abraham namar u Isak
Uday mau khon jong jingkular. Kat bau Ishmael uday ubayo dagalenti ka bamday. Bat nga khwangan panifiang ni. Nahaga jingpuli Bible jong ang alap ba. Kaiga ba kasara ka le. Kaladay ban shabi sharwan hau Blei. Namar balay day makaka ba pa. Day makaka ba ong yu Abraham. Bat nga khwangan ong ifi. Ndabo Abraham ula let chong yaga Hagar ula iit yaka ula iit yu Ishmael. Hakapor ka bampoy perkat kiyo biyang yu Isaac. Bat nalayo day makapat ka ba ong biyang menta. Beno yaga Hagar ba inu khon. Kadayga ba yu Abraham. Kadayga ba palat. Bat ka Bible kada kren shy ni gong. Ngan puli na kalnong ka ba arpuway. Jong ka kitab Genesis. Kada khat ka ba khatway gong. Kaniga katiyan kalapan sngaw si shikat day yu Abraham. Naga benta ukhon jong u. Nabi puli bahasa ni ngani tu ipi Abraham mday tang bau iit tang yu Ishmael. Ula iit yaga Hagaru. Wala iklat ikata. Kacing beriu ka dalu. Abraham dia beriu baha. Ngam ngait bau ang pet nak pana kini ke yeng jonga. Shu bebe kum tu. Ngani tu film taum dia beriu jong Blei. Kam dia kum tapin syakriyo Blei. Dia mafi bele. Dia mafi bele ikani ke kam. But mentapi be kala ndang ngapuli ikani ngong try hakanu gurukom. Ngamla sengotro begini ke beriu ke jame. And if you pay you linti ka jong Blei nga day hang tang khwang anong ifi pi haban snap ai ka bang kran namar la da pim sngaw to ba pin poy ka ka ba but ha Bible ka da ong shai baka ni ka ktien baka sara ka ong baka ba Abraham un beno Hagar ba yo Ishmael kada pin sngaw si yo Abraham ado kata man like a snew let chiga Hagar aga ying chan jong kale se. Man like a snew let ban pin biang ba man like a snew let pe yo Ishmael. Man mentau Ishmael ula khna. O Isaac dang shuka. Haday mentau un haban be no. But nda habu yam snow si baro shimen. Nga snow palaya gani. Bo Blei hang ne ikum bo Blei bakla. Namar fi puli na khot ga bakhat argong. Henry Blei uong hau Abraham. Wat ai ba an pensngal si ya me na gabintau tau samla. Bat na gabintau kata mrau jong me. Haki eke baro ba kasara kala ong hame. Tudo shashkor ken ya kaktian jongka. Na ba hau Isaac on khot usambay jong me. Takadaw ni yaad baro Blei fin klumar. Lana pimsngal to yo Blei. Jingmut jong Blei baga jingmut jengi kam ya day. Dapi pet hang ni nga rukom jungi iko mo Abraham ule ben iko mo de brio busneo mana de ngini gisnging ino mi shairu ikata ula penio khone ke bopli mentanda yo pat lau khone jong beno man ngani tu fi ke sarai ke de brio ke bamlong la benong hande inda habo Abraham usneo si bero shimet uduai khmat jong Blei nganu benong klem tia bero shimet uyam khmat jong trai no trai ngane kum no ni ke jing namar ngala iet ye ke Hagar ngala iet yu Ishmael nga iet ru yu Isaac nga iet ru ye ke Sarah bat nga kwa ngani tu ipi nda habau Abraham uyam khmat jong Blei u Blei pau ho Abraham ru ang ini kitien Abraham balai me yam balai me sngosi na ka bentau u Ishmael nam tau kun jame balai me isi na ka bentau ni gamrau jame fitibu ang kum no ang ka ei ba ka ang ka Sarah pen shashkor nganut benang ka ta kitien yu Abraham kalong ko makawang daw mau try pleng ma meru me yasha yang ini ke tengah jonga ka bakhlumar kumne si pangong le chong si pangga be si pamso tu tau Abraham nganu benang pai ke jaka ka bakhlumar kata ka de jingya nanti ka babadu Blei kadan ka por fi nda bangi lehi ki eki nda bangi tau lenti hi ndangi ya ji jaka ka bangi mut ban shakri Blei bat ka mut atat ba jingmut lejong bat ka le atat de lenti brio lejong kan poi ka por fi i nda ba Blei le ka kamba wat na da Blei le ka kamba kan mi ga problem ang tabat pin poi ka jaka ka ba bat dai na ka ka daw nga kwang anong fi nga ka por u Blei de ba kraw u ong ni Abraham walis ngelsi kongo ige bakal tengah ka jome ka shashkor ige jing ong jongka bebe tau de Blei habau pano
Now Abraham yo lot. Kamong gado not jo Abraham. Henry not ban kongo. But minta lele kadai ha kajing day sendan. Hang ni lele usumbai la jong. Kon la jong. Kadai ka priu ko bang ngan keren bai nang ni. Kadai ka bangala ya tialang. Kadai ka bangala iet ya ka. But kadai ka bangala don jingkir khle. Henry minta ngan hapan beno ika. Baru play wang pega ngan shimno igani. Ngapano ya mena igani ka hagar bai ni Ishmael ru. Ngapano. Fida fiat baru play. Uplay un pano. Eki bateng isngau ku maka talot ika jing emba ika donon. Hare uplay umot ika babaha. Uplay umot ika babaha bupan. Nagkatagadaw nga kwang ano ifinga ay kerteng ika jingkren. Uplay upapan no balay nama upan. Iku maka baklang nebo uplay yasha ika saray. Iku mau nyaw penye kini nama kadega maraw. Hare uplay umlek kumta. Uplay udan laga plan. Syangan si penifi kendiat. Nafi pulinang ni ka Bible kong. Anakum tahu Abraham ula kidang step. Ula shim yukpu. But ika shiluas ni. Ula airu iki yaga hagar. Uda bu iki yaga terpeng jongka. But yaw tahu kenaru. But ula pakno ika karu kala let no. But kala yat sakma aga riklau Beersheba. Wat syukur ki ngakwangan penifi yagani. Mdai bu Abraham syuang. Toka tame ong kum tate ngan ko ngo. Kilit no hagar. Mino mameru Ishmael. Ngan itu ifi mdai ka basuk kum tayo Abraham. Yala ka jong ka snam. Yala jong kuan. Yala ka jong ka tengah. Nama ula day tengah yagani ka hagar. Hari abo Blei Uba Pan ka palat yo Abraham. Nganun manong ka Bible ko ong kumni. Kong ula kidang step nganun manong uklem yo tia baro shimen. Nganun manong ujaw umat. Nganun manong uperkat kumnungan le. Ngas ngausen palat ya ka hagar. Ngas ayo ni Ishmael kon jong akum nungan be yu na laga jong ka yeng na lor ngadan sipun ke spa ngala man ri arngot laingot kilap ru bat ngan ni thui fi kadega be na mar uniu priu de be yai badu play ru usnu thobu play wang kongoi ke jing ong jong ka sara bebe nganul banong bro shimenu klem dia shet atame shet kpu be bro shimen man pen kre na ka bentaga hagar ngasit keren ni kini berobor ngasit perkat ngong syong bro simen ngan le ayu kini ke beplingan ai de takadaw su kle atame bro simen namar ka jing snow benut ba jing snow si penbiang bam ye ke bepli ka hagar na tadet he o mo pa kini ka lawas ni penbiang balay namar la shy men step ngan hap ong ye ke hagar what is going nga iet ye pa andre tangba panap anle what is going nga iet ye pa andre nga kham iet yo play. Tau diu Abraham. Nga iit palat diu Ishmael ring nga kham iit yu play. Nga kwa palat ban ri pan ri play sya upan no pan nga. Nagatakadaw nga kwa nga nito ifin daw kidang step. Nga Bible ko ang shim yu kpu bari ko shiluwas ni. Uay hagar. Man ganun man ang kadan kaching yam. Kadan kaching kedup. Kadan kaching bye-bye nga taray. Man ganun man ang kapor hagar ka ang toka tangan let no. Bara baka song lagi jan. Bara baka shimno ayo Ishmael baka song igi jan jang o. Abraham wang to shimno tang niu jingba mo baka shet baro shimen. Upang alapan kre bahanam ta jang pasa kan mau lem yang ateng teng in si kan do le si teng teng ro. Ngamlaban tip igata. Isin along kini kisingin ang tang in si phone. Shim number phone in si text neng in si le kum no. But nga kwakan ang ifi ngini kapar kan mau Abraham day kumta. Blei haba shimno upan sendan artat. Udah penklat jendu artat iki. Bat kita kada ke jingyai nanti baru blei. Fiti Blei Uba no ega hagar. Blei Uba no yo Ishmael. Namaru Blei ukwa ya kawai ke plan ke jau. Blei ukwa ban pendap ya lagi jong ke ketian. Baru wang hau sembai jong me Abraham. Ubalong u Isak nakasara bat name ngalakot ya me bro argot. Bat kata kadai ka bo Blei kwa namaru Blei ude bo wat yo sembai uberu Blei uburom mi gejing hiat pateng
But day na kita kadang lebih pulih ni ke Bible. Ngakuang anong if ya bo Blei weng ke hagar ngan si pulih fi kendiat ni ke por. Sngap ngan pulih fi na ke city ki Galatia. Kumno bo apostol Paul Ukraine ni ke hagar pin sngaw tanat namar kanwan ke jing hikai fi. Sngap ngan pulih na ke city ki Galatia kalanang ka besaw ngan pulih na ke khat ka ba arfuar bat ke khat ka ba arfulai. Kong namala tho bo Abraham uladan argut ki khon shinrang. Uway na kamraw bat uway na ka balait Lord. Uway na kamraw but uway na kabalait Lord. Henry yaw tao bala nakata kamraw lakhakat bakum kado. Henry yaw tao ba nakata kabalait Lord nakajingkular. Fi yaw Ishmael lakha namar nakajingmut jong kado. Nakajing perkhat kabana kado. Kabamot uday bakin jado. Henry yaw Ishmael lakhakat bakum kajingkular. Kabangamut manong mentakadai bamla setiap ini syonglang hajo hapreng umrau baru berlait Lord mla bani syonglang lada pikwa banyai baru Blei pimla ban syong ka juko por pin le lait Lord bana ka juko por pin syong mrau don ki bregu bisikri Blei kumta kibi yat lang bar hagar kibi syonglang baru Ishmael yat lang baru Isak syonglang baru Sarah wali le kumta don ki bregu bisikri Blei ngayo ingini kisngi kibu Blei kwa ki bakin yat chikaching lait Lord ke jong try mapin yat chikaching lait Lord pim teba ka landang ka besan wa apostol Paul bu tho ingini sti ki Galatia no besan wang ya ka ching lait Lord jong Chris la pelat yangi nak mar kita wali ai ma an khom yang ni ka lingkor jo ke jinglong mrao film tip dan gibriu kibala IT kibala shakriyo Blei kibala priang hendrei kidang shate mrao haki niam migirukam kidang shate mrao haki ani ki dustor bat gali tu pi kita kadega hagar tade Ishmael ban khwanga no pi Blei un pano e kita na fi la pi not ban ongo Abraham ngan kidang step bat ngan pano iki namangan kongo yo try nani to ipi Blei ushimno upano namaru Blei ko ban kirku palat yo Abraham aingo Blei wat laka yo Abraham hare Blei ko ikaban pelat yo Abraham bo Blei un pendap yala ke jong ke jingkular hau Isak bo Isak uday yo daga jingkular Henry Ishmael yo daga jingmut kedo but nga tuai me daga sngi bo Blei un ker kui fi na magni ke jingkran la fi dan hagar ke jingem la fi dan Ishmael ki balong ki eki bo pitau hi ki ba fi mut ban shakri tat yo Blei ban fi perkhat ban pen sngo ba brio ban perkhat ban pen biang lot iki brio pitip nam ngi shakri yo Blei kham ta mangi kasi jantia ngim not ban le eki namar ngi perkhat bet ye jing sngo brio ngi perkhat ki brio kin ongkum no la sila do Abraham un perkhat nong ngan be eni ga hagar nakale itu brio na ta de Ishmael la he la shaile se uni itu brio ni kala ja buram ngi bat dakta ngi wat ikata bat ngani tu pi Abraham un perkhat ikata nga khwangan itu pi ngani ko pol ngi ke jait ben ri ko si jantia jingi ngi la sngo tu bo Blei khat ngi sngo tu ba ka dei shi sha ka tu jingi sang ka dei shi sha ka tu jingi hikai ka dei shi sha ka tu tien ka jong Blei hendrei ngi sngo tanat ban ya yat lang bat ka ba kun chaman sep ban ya yat lang bat ka ba kun jado ngi sngo tanat ban ya kedup lang iki lot ngi sngo tanat ban ya kedup lang ki hagar ngi sngo tanat ban kedup lang yo Isak ngi sngo tanat ban kedup lang yo Ishmael pinum la ben shakri kum ta baru Blei Uday Uba Pan no baru pan yo lot Abraham ai Blei Upa ka hagar ba yo Ishmael Abraham ai katakin kene ke jing pan ka bang kran ba Blei ko ban pan fi ka no ka bam la yo ka no ba fi shate mrao ai no ka ta so Blei ban ngayo iyang ne ba kta palat yo Abraham hende yo Abraham iet palat yo Blei but namar ba iet palat yo Blei ula ya kaban kongo barang try lada ma ong inga bangan pano iga hagar ngan pa but laga jing jaw mat nganun manong klem tia baroshimet ai ga jing ba mika ka pokan lawas ni baru be noika ka ya sakma ig riklau ber shiba hare wapso Paul haba pi puli nang ni dagi hajar snam sedian ai gani ga nongrim uang utayo bakhana gamrao lakha kat bakum kedo hendre yo tau balakha na yo tau balak na kata ka balait doit daga jingkular na santanat ikata kitien
Mentagi singi kwa nganong ifi. Kanongon pleng jong fifi kwa ban yai ban Blei. Blei kwa ban pelait loid fi fila ban syakri light loid you Blei. Fi kwa ban bapinde ban yai light loid ban ya lap light loid ban syakri light loid ban long light loid banom syate merau ha ke ero. Hari kambon sien na pleng jingi ngi syate merau palat. Bat ngi persyangi ka ban yai light loid. Hari ngi don gemrau ngi persyang ban yai light loid. Kete ka hagar ke jingi ai ngo you Blei nam ta ke Sarah. Ke Sarah ka ai bet. But they Blei Uba Pan ki ka bakan ai but Blei ya sha kam dei bo umut iga besneo. Hare umut ka bahayo Abraham badio Isaac. Dei na kita daw bo Blei pano iga hagar. Blei plan ka baha. But nga duai me nagisngi la fidon hagar. La fidon Ishmael. La daw Blei pan balay pimnot ban ai no. Hagar nagisngi. Blei kun ku ifi. Kat do engan pan ifi. Banda habaw Abraham ulayat. Ula light loid no lot. So tanat ita kiktian. Ula light loid no lot. Ula light loid no Abraham. Maap inga ula light loid no lot. Ula light loid na hagar. But minta ula kemen nama udon bet. But ke tengah terai ke jang kabau iit udon bat ukon jang Isaac. Ubau yo da ke kamba agapor kabau umpoi perkat. But ka do nuot ko jong Abraham baro kala let dot show Isaac. But nga kwa nga nong ifia kani gopor. Ngas ngaw lengo yo Blei. The shakari yo Blei de Blei uba snotanat yakaban pano teng yaki aka na gajing im kajingi. But day na kita down na pipuli kani nong ka ba ar. Jong ka kitab Genesis ka Bible kong kala jadian kini ki aka rubo Blei ula tenju yu Abraham baru la ong ro ko Abraham tu ula yetu wang khmi mga baru Blei ula ong shimmentaya la khon marway jomeken u Isaac yo ba me kilet ru shigari moraya knyayu hangta kum ka jing aingo thangalor waiting to lom yo bangani tu ame nga kwa nga nong fi u Blei uba plau bangi shigari mentau ong niu de khon jo ka jingkular Beno itu Ishmael namar hau nieng udah sembai. Upangaya te jutang bat medai bat u Isaac. Hendrai menta pat u Blei wang yo Abraham la shaidang step ke ngan pen iya me hawai nagi luo magari moraya. Men tau keduan men hangta men pen yap no yo Isaac. Naka benta jonga. Tau de Blei. Pano Abraham. Ya kata ka ba utip bagadai ka ba Blei ay na kamba. Ya kata ka ba Abraham ula it tap men siyam ula ay lut ikajing it jang barakat siya Isaac. Patay ya kata ba Blei Pan. Nagkata nga yang lang niya mga naong ni Fia ni Gupar. Balay Blei Pan no yo Isaac. Yo Lot upan baru Abraham uklem yo siyo. Yaga hagar bat yo Ishmael habo Blei pan u Abraham ukleme kendo syo kadan pinman gajing isyon are habo Blei pan yo Isaac kam day setiaba un shimdo yo handrai kanega de habo Blei ulang jealous udan gajing sngaw bishni yo Abraham namar bau Abraham ude briu ba iet palat yo Blei baru Blei ula iet palat yo Abraham. But nda habaw Abraham u iet palat yo Isaac. Kajing iet jang u kala no Shillong show Isaac. Kat hado baka jing iet jang u yo Blei kala kamiar. Day hagat agapor bo Blei umlasha. Ban yo i bo briu bo iet. Bo let iet yeki wepat. Wat la nagaday ka bo Blei ay. U Blei un pano ikata namaru Blei kwa iga jing iet ka jang Abraham bo deban ietang yo Blei. Nga kwa ngan kreni kani kandiat. Nakam ta joki dapet bah bapiyat baru Blei wat ke eke babi dan ki pergi ba iet palat ya kan niam ke bau Blei ula ai ki pergi da iet palat i balang hadu bakila iet palat u Blei ya kata un shimna yapi dan apa yang jadi pila iet palat iki jingker khu ki bau Blei wa ai pipi iet palat iki khot pi iet palat iki eke jingem jadi ya kata ke babi iet ya kata pintu namaru Blei udai uba bishni ya ngap yapi namaru kwa bangin iet bet
tang yo Blei ke jing iet ke baning kong jing kam dai ya no ya no kam dai ke jing ke khu kam dai ya no ya no ke jing iet ke jing ke dai banong be ning kong yo Blei but la da pi iet palat ya no ya kata pindo baru Blei na baru Blei udai ubas ngotenat baki brio ke dai ban iet tang ye uneng kong bat nga tukai me tagi sngi baga ni ke jingkran ke dai ka badon kami ke jingai lenti ke jopi baru Blei bau Blei udah ubas ngotenat ban pan na ke jing em jangi upan ye ke babaha upan namar bau dan kam upan namar bau sngoto baga takan ye rap ye ke jing dai ke jong ubat u Abraham bat nga yo iyang ne bau Abraham na bau Blei upan ngas ngotenat palat ingene Shashkor nganum kren jerong namar ka por kam shasho Tapi puli ni kitab Genesis nombor ar finlap ya ni ke jing shisha banga puli ni ke dekat ke banga Bible kong Blei uang ya uba me iet u Isak let no shegari moraya kenyai uang ta kum ke jing aingo tangalor wene tikilum ya banga ni tu ame kabanga pla mga gadai naga dekat ke balai klempen sange tangmen step ke Bible kong Abraham ula kidang step bula te ke jinolor ke kada jong bula shimlam bat ki samla jong argot bat yo Isak khun jong bula tli ke ding ye ta ke jing aingo tang bula mino joj bula let che ke jakai ke bula la ong hu fi ke ni ke pelengo inga bo Abraham ha ke jing David ke Hagar ha ke jing David ulat u yaksa i ke to ke ni por Haka jingi day bat ka Hagar bat u Ishmael kada day ka udah sngosi baro Ishmael udah yam udah pai dono habo Blei Upan no yo lot kam day ka besok yo Abraham ka ktai ka jing imjo habo Blei Upan ya ka Hagar bat yo Ishmael u Abraham udah yam sngosi ang ka Bible nga perkhat ya gade bat ka way ka ba nga perkhat mga hang ni gade baka bapelai nga kadai kumno Abraham meklem yam kumma medu ye Hagar abo Blei Upan kumma medu yo Lot abo Blei Upan kumma medu yo Isak kumma medu yo Ishmael abo Blei Upan balay yo Isak meklem yam menut man yang jot ban let ban kenya bet ngalap ye gani kawai ke jing shishaban kan ai pi kum ke jing ikai ladau Blei Upan yo Lot lada finut ban kongo ban ai un pan se ka Hagar ba yo Ishmael la da pinut ban ai hagabau Blei Upan shadien pin suk ba namar pin yo i bala da pinut ban ko ngo aga baningkong pin la ga ba ar da pi ko ngo ga ba ar khasuk ga balai bat khasuk namar Abraham usngau to yo Blei ba baro ga bo pan kadai bo Blei kwa ban pan ga ba bhana ga jing im jong o naga ban pen bahayu naga ta daw habo pan yo Lot u yo ibo Abraham usdang ban roy habo pan le ga Hagar bat yo Ishmael u yo i bo Blei kwa ga ban ker khu yo Isak bat dai na ga daw Abraham bo la ko ngo ga ban ningkong ula ban ko ngo ga ba ar ba undo ko ngo ga ba ar ka sok yo bon ko ngo ga ba lai kam u yang bet ulet u yalam bet ulet kiu bet shalom te bet yo Isak pentia be lo ga duan nga shukran lingkot bat ngai ti sai be ka tari mut be ban penia mau da tip ba ka Bible ka kren shai nang tai na sti shi ge Hebrew bo Abraham udah nget bo Blei ula ban ai biang ru yo Isak ndau la penia hadok ataka jinget ke bo Abraham udan balai nama ulayo i ba bo Blei Upan ulat Blei kurkhu u habo Blei Upan ga Hagar ba yo Ishmael Blei penia nanti u baru ai yo Isak ba minta habo pan ga taka ba kodor tam ulanut ban ai but lana u Blei Upan ye ka ai na ga jingem ko jong Abraham unai bet but pi yo i habo ai u Blei klem shim do yo hade u ai biang but u yo biang but u mi ulang berat ga jaka ga jong Isak but nang tu ga jing ye kemen na jrong lom but ki let pai u Blei udah kerkhu shisha bat pi yo i yang ne bo Blei ngayo i ga Bible Blei hang ni tang hang ni mangalap yo Blei bo long emotional bo dalong udah shong shit bo udah ong yo Abraham na fi puli ga lanang ga ba arfu ar ga khat bakhat san u angel try ula khat pat sa shi ni Abraham na peneng wang ngala smile di ong try na ba mala le gri mem chim la bat no yo khon marwe jame bat daga ba kirkhu shai me daga ba penroy me bat daga ba penroy shisha yo sumbai jame kat ki klor ga beneng bat kum shiap lo ga duriao bat sumbai jame ga jat ben re bro perthei kini kirkhu la di na ba mala ko ga ktien ga janga kum taw Abraham la le pai pat che samla jo ba ga le mi no jat bi ga le wan no rinkat ru ber sheba ba Abraham ula shangdo haber shiba nga i hang ne Blei udah shangshit nama uyo ibo Abraham
unut ban ko ngu yo Blei. Ban ai ya kata ka bo Blei Upan. But barok lai kini ki bo Abraham u ai show Blei. Haka bakat do. U Blei upan poyo Abraham. Siya ka plan ka jango. Nagata ka daw. Nakwang anong ifida fiyait lenti ban unu Blei. Aduay bagani ka jingkren janga wala ka lang ka ba simple ka basok. Ri ay ka lang ka jingkr kuy ifida fiyait bidu try. Don na preng jong fi lingo balay Blei. Peniyait fi ajo siya jo. Kadaw ka day bo Blei Upan na ka jing im jong fi. Kabam day bandan bat fi. Hare fi bat ikata ka jing im. Bat fi klem tre ban ay kata. Nagata kadaw fi poy ka jaka ka be. Dan peng jong fi mut baniyat bat ka jing pen slap bat ka bor ka jong Blei. Hare bo Blei kwa ika ban kenyano ika taka ba fi iet fi klem tre bat fi kling ika fi bat bet ika ta bat dene ika daw Blei umla baniyat bat fi menta ka sngi nga kwa ngano fi that if you don't lot aga jingem that if you don't Hagar that if you don't Ishmael that if you don't Isaac aga jingem nga kwa ngano fi lano Blei Upan balay pim ay no menta ka sngi na malada fi ay pinum do i baru Blei finu i Blei un kerkhui fi Shibon but nga kwa ngano fi gani ka por shabangan penkut ngan duai fi hagini ka por kay ka bo Blei Upan na gajing im ko jo file se ga benengkong u Blei Upan ngi umpan spa umpan pisa ken mau nga sai lap igi briu gi kren igi pisan re ga jing sha u Blei umpan pisa ngi u Blei dan kam pisa ngani tu fi ka benengkong tam ka bo Blei Upan no briu ga de ga do no chong briu kata ga de ga bo Blei sai pa ne ga do no hang niru na pikiran bet baro lai teligane u Blei kwa ga do no chong Abraham Namaru kwa ya ka do not jong Abraham. Baka do not jong Abraham kan day bet ka do not ka ba bo ning kong yo Blei. Bat ka ba iet yo Blei. But day na ka daw man ta gisngi. La fi kwa ban yat ben Blei. Fi kwa ban yo ibu Blei un ra fi na ka ka kerdan jong jinglong jingim. Sya ka ka kerdan jong jinglong man sim. But bo Blei un ra fi kam se jrong. Blei de bo pa ni ni lai te liki eki na ka jingim. But nga duai man ta gisngi ba pien ai ka do not jong fi show try. I know eki bo Blei Pan. But ngam tip ka ega bapidana ka jingim ka bo Blei Upan ring alapan ifina ka kitin ka jong Blei. But kahagani ka por kat bangan ang kren umensi makhot jong Blei nganut ban ong ukren siya ka do not jong fi. Fi yo i bo Blei Upan na fi. Dan preng jong fi pimla ban pelat ya ka taka bo Blei Upan. But fi poy ka jaka ka be mentag singan duai. Bo Blei unai bor fi fila ban I know ya ka taka bo Blei Upan ngan duai ka ni ka bor. Lada fi kwa ini ka jing duai. Dala di finum la ban ai. Kandan ka jing ai ka bano truai. Ai mensim jong Blei unai bor fi kat ba pidang duai ni ka jing duai. Wala da ka day fi da ka jing pat do not kumbalong u Abraham uda yam. Ukhlem tia baro shimen habo Blei Upan ga Hagar dan peng jong fi kaktai ga do not jong fi ga ni ga por but pimla pelat ndai la da pipelat ga ega bo Blei Upan pinum do i Blei un kerkhui fi kambon ban ni ga pidana ga jingem tangin you try bet fi ga ni ga por la da long ga bala Blei pimshu pai shu Blei ai ga do not jong fi rai gi kti gi jong fi shu try ngan duai fi ga ni ga kaleman ku try nga yang nang ni Blei try nga ai ngu imenam ta ga ni ga ktien ga jame ngas ngo buram ku pa ba mepen pau ga ni ga jing im jonga but nga yo i ba melong Blei u ba sngo tunat ban ong yangi ba ka day yangi ban pan na me ngin pan na me yaki jat ben re ma ong na ga kitab sam kul nong ga beding kong what i ga jat ben re ma ong pan men ai hangi wi ga jat ben real try ma ong na ga ktien ga jame ga gospel ga jong Yohanes kul nong ga ba kan real try ma ong in pan ha ga kerteng ga jong Jesus men ai ga ta ba ga jing kemen jong i ga long ga ba dap ba Blei ma ong ko pa ba ka day ngi ban pan ndre ga dan ka por ko pa Blei ka ba me pan ru na ga jing im ga jing i habang i ya bat me but nga duai gi ni ga brio ma ta ga ski ki ba yo snow ni ga jing kran a Blei be it la da me pan yo lot u balang ka jing long dot na ga jing im ka junkie ka jing sarong ka jing me ka jing snow la ka jing hanga manga ai ku try me na ga ski la da me ktakin I know but kin pen bet la ga jing im dan preng junkie ki dan ki Hagar ki dan ki Ishmael kin try gi ba temra ga jing im ka junkie nga tuai men tag singi Blei ai ku pa bakinum yat lang man gata rekin rung shi ga jing lat lut ga jong Isaac da ka baki kloy ban plat ye ga Hagar ba de Ishmael na ga jing em but trying a tuai ru Blei ba men pelong ki ku pa bala da ga do no jong ki ga kenria no Blei bala da ki it ye ki ai ki baki do na ga jing em tuai ba men tag singi ba me pan ni gata baki not ye ga ban I know ye ga ta ka ba me pan namar kinum du haba me pan ken Blei nga nget bagani ga jingkren ka no ga jingker ku
Nang ni syakmat ngani o ikin try. Makin la bania aga jingrai kat makin ang komo eme. Aga kerteng ke jong uci sungi duai. Amen. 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 Ngai ju Blei ukur kui film ngani ke kubar. Benlet jingmat ngap ha. Ai bo Blei un kta e film ngani ke ketien. But sajisian pat ngan kerpat biang ifi. Balada fi pet ye ngani ke jing hikai. Aku afin share siki weiru lani lada fimpat je subscribe ngaku afin subscribe ini ke channel kenang bapinio igitu ke voice message ki mga ai ku Malaysia na ke shita yo but ini ke video malang ke Sunday kenang ke jingker ku ifi but igi bayu masem jofi to Blei kur ku ifi ko Blei shibon nga ai ku Blei pi baro ki biyo asngeu ya ka ktien ke jong u Blei nga ngit scam ba u Blei ula kurku ya pi bat ya ki yeng ki sem jong pi ku Blei shibon